Kanigede ke AKASHVANI Shillong ke khubor ban puli di kasan lijana kimat bakongsan jo ke khubor. Pelat pedba Menteri Rang Badu Narendra Modi ya ke video klip haswa ke jing rakhe ke International Yoga Day ke basipo. Ya seprang ke sarkar India ban penurlong ya ke jing temu ban bo ya ke National Institute of Food Technology, Entrepreneurship and Management haman kawai pakawai ke jelah kari. Pelat pedba Menteri Rang Bak Meghalaya Konrad ke sangma ya lai teli kisin jam trekam ban yadai ki khlaw ke jela. Bat mat jing ke jela Meghalaya ha ke beidei ba ke jing no senyang yi dekat met briu bat ha ke jing yo ki nongpang yi dekat met ba ki dan kam thamai ha ke met ke jongki ong ke CEO ka Zubli Foundation. Ki khubor ki babnya. Ha ke jing penkre ban rakhe ya ke International Yoga Day ke basipo ke ba on rakhe la sai ke si ke arpoitri ujleu arhajar arpusau Menteri Rang Badu Narendra Modi nen ke si la ya sam ya ke video klip lengba ke social media ke bapen I ya ka shasan ka sana lani ke rukom song bakum ke rabet ke babatai ya ke jing mentoi ya ke kot ke khia lengba ke te ke rukom le yoga ha ke bala batai saru kumno ban le eka. Ketika video klip ke kedau ba ka shasan ka sana kayarap ban penjam ya ke jing ekpo ni constipation ke jing thasangkai bat ke pendunaru ya ke jing pankhia ke jing mut jing perkhan bat ke jing dom jing bitar. Lakentu ki beri ki badan ni ke jing pang high blood pressure bat arthritis ba ki dan kamban sim ni kilat jing yada ha ba ki le ketika yoga asana lani ban omle satya ya ketika asana. Menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong ba ka sarkar India ka pendan kam da ka bor jong ka bot jing start technology ban la job ye ki jing ki beidei ba ka jing pang sickle cell disease ha ka jing rakhi ye ka world sickle cell day Modi ula banjur halor ka jing shim khia ka sarkar India ban job ye ka te jing pang ha ka jing pelat khubor ng ba ka social media ulaong ha usnem balaleng ba ka sarkar India kala pelat pat ba ya ka National Sickle Cell Anemia Elimination Mission ka batrei kat adu menta ha ki benta ki bakentup ya ka jing ajing tip pat ba halor ka te jing pang ka universal screening ka jing lap kloy ya ka jing dan ka jing pang bat ka rukom ajing sumar ka babiang. Menteri ka tanat ka kot ka khia jong ka sarkar India JP Nadda ulaong ba ka sarkar ka phai khamat karpang ha ka bakanti ya ka jingla ban job kloy ya ka jingdan ka jingpang ha ka bapenti kana ba kinong pang ki yo e kalat jing sumar badan kam bat ha ka bapen khlan ya kilat ajing sumar khanang ba kibri ki besakta ha ka jingpang sickle cell ken yo e ka jing sumar ka babahatam ka sarkar klapen pulam ne cancel no ya ka examen UGC net jong usnem jong jiliu arhajar arfusau bat kelapen bena ba on penlong thamai ketika eksamen kham hadien ha ka bai ki jingtip na ka benta ketika eksamen ka ba on penlong hadien on saai hadien ya ka eksamen UGC net jeliu arhajar arfusau lapan pulam no hadien balayo jingtip na ka Indian Cyber Crime Coordination Center ba kaladan ka jing muslia ya ka jing yatbet ketika eksamen halor ketika kambian nakaliang ka National Testing Agency NTA kala IT sa ka Central Bureau of Investigation ban penlong ya ka jing tokit ka babnya ka sarkar India ka don jing mu ban bu ya ka jaka puli National Institute of Food Technology, Entrepreneurship and Management lani ka NIFTEM haman ka wi pakawai ka jela kari bat kalaya sa prang menta ban penulong ya ka ni jing mu ya kanila itu do Menteri Ketenat Food Processing Industries jong ko sarkar India Chirag Paswan haba ajing kren hakinong patay kubor ha New Delhi nim kesngi halor ka World Food India arhajar arpusaw kabalapen bed ban penlong ha ubnay nay luar menta usnem upaswan ulaong ba Ketenat Food Processing kadon ye kabor ban kiw irat bat kala ru banlong ka benta bakraw ha ka bakenti ka yo ka kot jong kinong rep bat ka ban penurlong ru ya katong ban penlong ya kari India kari kabalaki saprang susu utai menteri ulaong ru ba Ketenat Food Processing kala ban penmi bun ba kilat yo kam yo jam hakari
Kani ke kubor kawan Shapi na ka AKASHVANI Shillong. Menteri Rangba ka Meghalaya Conrad ke Sangma nim kasngi ulong bajan arpun rio na kasispa jong ki jaka klau Meghalaya kilong ki bala ban syakta ha ka jing pluk klau. Kat ban rio po na kasispa na ki dan na ka jing ma ka bakam krau bakila ban syak bamdu akading. Halur kani ka benta Menteri Rangba nim kasngi ula pelat ba ya lain teli kisin jam trekam bala phai khmat kerpang halur ki klau ka Meghalaya bat ula pelibat baru ya ke online portal ke bala ai kerteng Meghalaya Forest Information System. Menteri Rangba ula ong bahapo ke Chief Minister's Research Scholar Program. Lapan trekam ru ya bun teli kisin jam trekam ha ki kam wat banyak ha ke baula kentu ba ke jingwat banyak kidai ban yai beteng lenter. Bat badan kam ban tengkai, bat pendek pensak, ya ki jingtip ki bala yok lum baro. Ki ban long ki mau jam, ha ka jing sandur, ya ki sin jam, bat rukom trikam, kenang ba ki sin jam ki basim, ki long ki bedai biang, kat kum ka jing dawa jong ka kam. Menteri Rangba ka jelau la penkut, ya ka jing krem ka jong nin ka sengi, da ka ba ai kublai, ya ki nong wat banyak, bat pen seluruh, ya ki ban yai terilang rengkat, ha ka ba penklan, bat sotu, ya ka jing long jing man, bat ru ban te lakam ya ki jing du no ya ki jing don kamariang haki klau ka jela Meghalaya ka mad ya ki jing e ka bakrau ha ka be day bat ka jing la ban yo ya ki dukot met bala no senyang na ka benta ban tep ha ki nong pang ki badan kam ya ki laong ka priyan ka bora jong ka Zubli Foundation ha ka jing lang ka bala long ha MIIT dan kiti Shillong ning kasi halor ka phang ka jing no senyang ye ki dukot met jong ki bri ki bala khlat no ka bora kala pentip ba ka jela Meghalaya kam don ni ka jing bu jing tho halor ka jing don ki bri ki ba yo le ya ki jing thap dukot met ni organ transplant na ki we pat ki benta kari ka bora kala ongru ba wat hadin ka jing pentip pat ba ni ki awareness program ba ka le ka jing yo jing ken halo ka jing no senyang ki bri ya la ki dukot met lani ka jing don ki bri ki ba yo shem mi ki dukot met ba ki don kam ka met ka jing ki kaduna sabapalat ka bora kala ongru ba ka jing don ki hospital ha Meghalaya ki bala ban shem ni thap ki dukot met hapo ka met ki bri kadang duna ba bat kala ong ba kalong ka jing don kam bekerki e ban thau ye ki jing tei jing sna ki ban ai jing kersan ye ki bakum kini ki lat ai jing sumar ki bakong san ka priyan ka bora ka balong ka CEO jong ka Zubli Foundation kala ongru ba ka jing duna ha ka jing pen priang jing tip bat ka jing bam so thu ba ki pa nong song snong halor ka jing ai senyang ye ki khot met ha ba u ne ka briu ki la khlat no kalong ka daw ba jong ka jing mat jing e ka jela halor ka ni ka benta ka menteri ketnat karep karian jong ka sarkar Meghalaya ka Dr. Amperin Lingdo nim kasi kala IT ya ka kusnam best performing Tracefa certificate sa baro kinong syahikai pentibet ki bala pendep ikijing syahikai ha karep kariang haba ajing kren kum ka kongsan ha kajing elang sam sernat ka bala long ha apa Shillong ka Dr. Amperin kala banjur halo kajing don kam yaki samla ka jela ban shim ya ka kamrep kum kalat yo kam yo jam nakadaw ba hakani ka juk jong ka jing ko ban kiyo baro kila ban yo kam sarkar Susu menteri kala kentui kinong syahikai ki bala pendep ki jing syahikai pentibet bakin ya samlem ya ki jing hikai ba ki jing tip bakila yo lengba ka jing wan syahikai ka jong ki da ka jing chmu ban pentip bat pensai kinong tre sarkar halor kilai tiliki an ki betmai kata ka new criminal code ka Meghalaya Administrative Training Institute Shillong kala penlong ya bun tiliki program ai jing hikai pentibet na kabanta kinong tre sarkar jong ka North Garo Hills District hare subel para hakaba kimat bakongsan kilalong halo ka jing pentri kam ni kilai tiliki criminal code ki betmai kata ka Bharatiya Nyaya Sanhita ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita bat ka Bharatiya Saksha Adhinayam batru halor kapor ne samay jong ka jing pentri kam da ki kor ki bor ne digital halor ki te kilai tiliki an ki betmai ki bede halor ki kam snew ne criminal code katu gani ka kubor klakot kablawan shapi na ka AKASHVANI Shillong hakapor prabajing ni so pat pa ka Delhi station na ka banta ki kubor ki banwan naka